Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki nongrep ki baju im kamai jakpo da kabarep ye ki ding sla terpat hakasnong shang bangla kabahap hapo kariboy district kila diau hadu kata-kata halor ka jingbam khanyang jong ki sla uding la terpat kadhadu bakalawan ra ye ka jingsha akta ka bajur bat ka jingdu nong ka bakhrau namar bakim yo asu ban khajyo usla kum baju long hakisnam ke balalaj no ki nongrep ki ba nakani ka snong kila penpau ya ka jing sngosi naka jing bam khanyang ka ba shirkhai ha ka rukam ka ba pher ha ba yenu jor bat ki jing bam khanyang ha gini ki snam bala laidno hado bakim la asu ban khaj bat ban penya yo ni umarem ha ka ba ye dei bat kani ka seng jong ki nongrep ha po ka jing elam jong uba viceroy lingdo maunai kumu president kila laj ban jurep sha ki bri jong ki nongrep ban sakhi ya ka jing sha akta jong ki ne ki marep ban nakaliang jong ka seng kala kerpat ya ka tanat ka rep karyang jong ka sorkar ka badan haribhoi district ban pha ya ki start ka rep karyang ban penlong ka jing tokit khnang ban lap ya ka daw tenrai halor ka jing bam khanyang jong ki ne ki sla terpan Te ka jingta jongi kinong rap dalalong kawe ka bala penduk jingkermen baha ingi kinong rap ha ka banengkong uwan uknyang banengkong ade uknyang bolong kum unyang yu ubadon kisnyu babam lot igisla nang ta kiding ki barit ki bam kabar nilap mo uknyang uba klem snyu pat uturu babam yusla bat kabau bami kislaro tang bakala kami yarap ya utu kenyang baklem siu pat bagi sim kiwan ki yarap ban bami utu te kaba kham sitom jingmut ya une wei pat ujai kenyang namar hakapor ba udang bi lung une ula terpat une u kenyang ba prom ye gini gi sla terpat upen prom kumne ukha u bam ksan kat bau nang yau sla terpat ulanang pen kedor lut kumne kat bau nang yau lanang hadu bom long su ban khaj bandi lada kum kine pat kidei ki babha long ngila bandi lane kayeu kahat kala ban long rei kum kine pade kala wara yang i kum kinong rap ha jing du nong ka bakrau une jai knyang udang wan mentah hadin mdei ubawan ha gitu kis nem ki balale no rei une ubadang wan thamai ulanang tre bun ki lengkha bun ki jaka man la ki ding ulale kumle te ngi kum ki no rep ngi la du jingkerman kum no ngi yo su ke jing mentoi ha ba une usla walong kumne kemud nom ya yeu bat baladangi syat ladangi bamru umdon jingmat kamar ke jing sema kala le no kum ki no rep abang ipe yo no jing thung mutakis nem la bam ke ni knyang te lai ke du jing du ni kerman ke bakrau namar udang bam nang bam ke knyang ni ki knyang ke lebih bakmai te ki tu ki slar ki dang ham te ki mungi ki no rep ni sya yo kan ka ta usla yo de gi sau ku san purni henry mentate kala idu jing kerman yang i namar bun usla la bang ki knyang bun baladu yo babha te ikum gine gine ngorem ikerpat ken ya naki sarkar ken yo kan kita kajing rap na kamenta kajongi yakin ngorem orang ilai kajung du nong ka bakrau adin bangilalej ban jurip yakini kilangkha jung ginong rap
tinggilalap siya ke jingsha te habiade bat kini ki ne jingpang bat mai menta bolong kumu prum mo kini ki saterpat te ngimtiep te jingpang ba kumno ne te henrei habangi wan ban inquiry ban pej te kalong ke jingdu nong na ka benta kinung rep te ke ba na kaliang jungi kaseng ka ba ngikwa ban kerpat mo kamtame ka sorkar bat kumju iki badai pej ba dalong ka bala ka ba kinsno ba ban wan inquiry bat ban kinwan inquiry kanang ba nginlap mo kidi ki knyang ayu ki ba jia lane ki balong hatine gilong kumso bersin tengi kerpat mo habied ia bat ki badai pej ketenat badai pej kamtam ketenat poultry kusor ke badai pej ia karep karyang na dalong ka bala kin wan le research kanang ba nginlap habiade bat kini ke jingpang ka ba thmai mentah te kumjuro ngi kerpat mo habiade bat ka sorkar naglen jungi ka seng ngi kerpat habiade bat ka sorkar bakan ai ka jingarap habiade bat kini kinong rep ki bala syakta namar kinong rep kidon kinong rep ki bayo da kispa aberni don ki bayo sispa aberni kidon bayo san po berni andre habangi pai mentah usnem kinong rep kila don kila du jingkermen namar ba kidon kitu bayo de kispa aberni andre mentah usnem tip kan no berni kini ayo te keladon ke jingdu jingkermen mai kinong rep te ngina leng jung kaseng ngi kerpat ken ki bor bedai pek kamtam ya ka sorkar bahkan snow ba ban yarap na ka bentah jong kini kinong rep bat kumjuro na kaleng jungi kaseng ngin sale ru bani kendu ngin le chablok bani kendu ibdio ban pan ban le ke bedon kam habiade bat kan ke jing syakta jong kini kinong rep hangne hapo senang jungi